hari ka por sa isian pat ngai khumlei fi wei pui baro agar teng ka thiang tam ka don bor tam ka jong trai nong pen em jingi u Jesus Christ ni dap shisha da ka jingkmen ka bakrau ba da ka jing sungu yu bleiru na marbo la don rungkat how news nam arajar arfu ar baro shisnam ngam tip hiat lengba kumno hanrei yang ashimet u bleu la kerku ba ngai don na preng jong pi u bleu la kerku e ka jim ka jong pi ka jing kerku ka long kumno mdei e tang pi yo e ka jingkmen rei wat hapdeng jong kita ke jingyam ke jong piru ki don ken kita ke jingker khu ki bare ki bo bleu la bu ulfa na ta jong fi tadeng ta don hapdeng jong fi la yam ro ne snem na kwa ba nong fi ba kita ke jingyam ke jong fi kam julong let ai mar ki don ki jingker khu ki bare bo bleu bu ha kita ke jingyam ke jong firu tadeng ta ne snem kwa ba nong fi du snem jong ke jingkmen la ka long kom nom no ro ai ngo yu blai mar ka ta ken ke de ka man ke jong blai how Chris Jisu shapi ba ding ta nga ai ngu yu blai ba unu snem with mai ru la dau la long faithful ba unu snem bla lek no ba ni ki snem ki bla lek try li em unu snem ban wan lek shi bon nang le ba ding ta kat banang ya ki snem kumba ubre u shakri mo ya ga sarkar u yo ya ga jinkin tio ta ding ta ha bangi shakri u blai ru how unu snem u try un a ya ga jinkin tio na gam ta ga ji em ga jong fi ta ding ta kwa banang fi ka ni ka snem wanom ya ru klem u blai let's say don apreng jong phi kan ka por phim pat yo try ka chi em ka jong phi let's say fi dang don ka niam ka kom na kwa no fi to yo no try fi ka por ka la long shu try la janwan jisu shisha la yang ka jing khang la janwan te ta ka de ka ta wan nong pen slam shu wat ju le kertut wat ju le dir shu na mar ba ka por kam dan shu te ta ding tang ki shikri jong try ngi pen sngo ye ka ta pala priang sha jisu priang no mentah pediang no kai kata jing pediang yu trai ka ba phi rai ban yat no kat kum ka tien ke jong blai kan ni ke tien ke jong blai ta ding ta kan ni ke tien jong blai kam ju lat barang puli ke tien de jisu bakran ni teng teng ja umat bo jisu kran ta hadu mentah hoi ngam i u mar khmat re bang puli ke tien ukran mar khmat yanga bat kran kat u blai tapi u blai ukran de kum no phim sung shep tien kum no phim sung e kum no kan phim sung bang ya kata ke tien ka bo trai ukran ni phi kini kitien kini ba em dai kini kitien kini ba don jing em tadeng ta ukran utrai ba uneu ba kran u em hado mentah tadeng ta haba se fim pat jupule ke kitien ke jong blai meno ro ai bo news na mentah fin sedang men pule no ke kitien ke jong blai sedang nadu mentah first day sedang hado benai December fin la pendap bet yang ni ke Bible bro ko kedon kitu ke daily bread ru la fi kwa ban tiet itu ke daily bread kadon bi hang tu ke testament ke berim kadon ka psalm ke proverb kadon ru ka testament ke batma hang tu man la ka singi em kila dak bu lupa hang tu tiet no tu ke daily bread fin yo ban pule ken ya ka banganget pule lang ini ke tin jong blai pule lang itu daily bread da fi la ban pule ke tin pareng ai bai bahagani sisnem pin pendap bi full ya ke tin ke jong blai hot dan apreng jong fi ru fi kwa ban pule kamstat ke tin jong blai ka bha ka taru pule watang ha tiu na si benai filaan pule ka biang e kata but repeat ke jo pule ke jo ada fi fim pat jo pule ke tin jo sedang ban pule ai bang ne ka snam kan ka resolution pen kut jing ba on pen dap ne ke tin jo blai ham ne snam dan pen jo film jo duai ro si duai tuk tak tadeng ta duai bhano ana snam ta na mara fi duai oh fin ya sa ka wei pat ka level finya sekawai ke level finum ya su tangga bakin jado ra fi duai utrain fin rung se perthai bakin jaman sim ani ka jing sobang tadeng ta ko amno fi kamdan kano no ka jing sobang kamdan kano no ka excitement kamdan kano kin kata ka ba kam smoke corridor ban ya ka fi rung se ka presence ke jomple tadeng ta ko amno fi sedang ban puli ka tien jomple sedang ban duai no news number tmai ta ai ba fin bo por no yo ble ngan duai ka ta hado ka ta Kim step, ya say kin or come step. San bajil san steng. Sedang syok kniat. Tadeng ta senang increase. Ya kata ka por ka ba fia kren bat ublai. Dan dan pring ju film julik jaseng gram sedang la bi le jaseng. Le shong hayeng. La shong hayeng te long tik ong bre bom julik belah. Shong hayeng tan yo tulop kum no kan. Unyo bai belah kum no kan. Tu duk kan tu bre. Tadeng ta ka khin jong blai ko ang. Wa ju e no e ka jaseng lang. Tadeng ta sedang menlet no e ka jaseng lang. Wat ju ong ka biang an chong hieng maroi an chakri blai maroi biang kata maroi re khtin ke jong blai ka ong ba phim dei ban e no e ka je seng lang ta au David wong ka sam spar fu ar wong ong ngal kemen ha baki ong nga yang ngin le chieng trai la don ba invite ye fi chieng trai wan no ngim ko Potternet ngi invite ye fi la phim bijele je seng stu am wan no shenero wan ngin yo ban ye shkri lang ngin yo ban ye kemen ye shat yo ban ye duai ngin yo ban ya
le kamen ha ka jingdon ka jong trai wan man ngap ik tin ka jong blei wan man sikri trai ngidon ka jesang hang ni rumah man la ka sngi trai ha ka por san ba je janmiet hang ni po pot Nongthymmai tadeng ta la da fi kwa ban shamola ri pila ban ha po nongkwar ka dei hajan jong ka petrol pom nongkwar hang to pila ban ha ka por khat wei ba je min step wan po molai sngi blei khat wei ba je min step if you don't see time molai if you like to one ru sini se Potternet ha ka por san ba je janmiet ngidon ka je sang ka je sekri ka sngi blei ngidon ha ka sngi balang ru ngidon ka je sekri hang ni po Potternet fi wan sini ru ka biang he wan ha ka sngi balang ha ka por san ba je janmiet kan ma badeng ta re video ki samla pila wan ru ki je sang samla ngidon ki je sang jong ki samla oh sultanat ha je sang samla ha ka por sau shiteng janmiet ha ka por sau shiteng janmiet kan ma ka dei ru ha ka sngi sat jan la pidi ki samla bru shang kamash ni stai ni fi mujule sang shino once Potternet kwa abno fi Potternet kam dei ka ta balang ne ka ta jasang ka ba jongno ka dei ki jong trai ta one ban experience you try one ban experience ka jinkman ki jong try one ha ka por sau shiteng janmiet na kam ta jong fi ki samla ha ka sngi sat jan tadeng tangi don ki sang khna ru la fi kwa ban pha ki khon ki jong phi pha ka don ka kit zo praise ha ka por arbaje janmit ha ka sngi sa jan si sa jan arbaje wani lam ki khon ki jong phi wan ngap lang yela diru dan ki kmi ki pa ki ong ani ha bang ngap e ka ji kai ju ki khna kham sngu thu ban ha ba la hi kai ki khon ha ba la hi kai ki ngap ki ji kai ju ki khon ki sngu thu ban mar ka kham shai mar ngi explain ha ka ru kom ka ba kham suk ya ki khna tadeng ta wan ma phi kmi ki pa ngap ki ji kai jogi kena banget ma pi ki kon ju pir ki jikerku ma pi ala dia dah pin yo ya ki jingkerku tadeng ta snem la biang vi na shakri shu ala dia na shakri shu ega perthai wan no isge jeseng shakri ba no utrai padeng gu mong ai pin du menel da fi la lik bela fi yo ega nong fi yo ega bai bela fi wan sig shakri u blei ram pin yo ega nong no trai tadau tau shakri u blei yo la ka nong ong ti chu blei ong pha me shakri o pha tadeng tau trai ong ba ma pha gi shakri gi ba pha fala shakri fala trai stam an ai ka nong ka kraw ya pha ya phiru trai khat ya phi khat ya gi ka sam ge jong phi ba phin wan ban shakri kuma ong phi sai sen ngap kan ma ba phin dan ka chakale chino ba phin pa jile jisang chino na phi squat ban wan chini Potternet wan ngin ya shakri lang yo trai hang ne jaka ngi so e pa so kwan ni kan do ifi ngi yo ban ya dry ban ya ro yo trai ban kraw ka teng ge jong jisu mat ik bor men sim ko vinyo mat ik jing ta ya ge jing pin kalai ge jing Nongthymmai ye jing ku wo trai te ge jing fila kilaka hallelujah tadeng ta I want to snem long snem jong ge jing shakri na kam ta jong phi ba nge trai nang le ki kamba kraw pala badeng ta wat num khuslai ge ru sedang be ban shakri trai ulai snem Nongthymmai oh ki borok gen jalong Nongthymmai lot ha ge jing im jo phi kwa ban dwai phi ni ka por man ta hoi habangi lai ap si sai nu snem ma bar kitan point nu snem Nongthymmai kelawan gani ka por man ta usnem ulat Nongthymmai bagade kata nganget pin Nongthymmai la diru ban shakri utrai ban nyaro utrai ban pesubahan utrai un ai ge kwa ka no jong fi na dong sedong spek na boleh ka ku plat ge jim jong fi un ai ge kwa un ai lot tadeng ta un ai ka ta jing ai yang balong jing ku fi un ai ge jing ai ka ban long jing tim fi am un ai ka ta un ai tang ge ta ge jing ai ka ban long jing ku ya ka jing em ka jong fi tadeng ta ka ban dwai no ka por try un ai fi ka bor fin shakri bahan try no snem arjar arfulai tingnya dwai ni ka por try nga dwai dam tani khon ki jame try do na pren jong ki ko try ba kim pat ju pule ka ktien try ki pule no ka ktien dan pren jo fi ju dwai fin dwai no na do menta fin ju le jo sangro nga ngai u try un pelong fi fin le jo sang na fin shakri bahan no you try how no snem Nongthymmai hallelujah ba nga ngai fin la fin dap ka bible do Genesis do kitab jin pa ha no snem menta le si fin pat ju pule fin ba fin la no sendan ban pule dan pren jo fi la pule ro anda fin ju la ban pendap nga ngai no snem ulong snem ya ka fin yo bor no blai ban pendap ya ka ktien ge jong blai try nang kerku nang pen slap nang ai ka bor fin nang la ban shakri try oh shi shau try nang kerku ifi oh hallelujah try pendap jing kerdo ifi baro anu snem kerku mata ge jing krai spa ge how chris saga buram ang ktien jong blai hallelujah bo blai un ai bor ge ti ge jong fi fin yo ge spa fin yo ge jing kerku ba gen jamin sim fin yo ge jing kerku ba gen jado nalong sedong
hallelujah un pen chai bore fi ba fi nyai ne hau ne snem pinum pai dien cho ha kerteng ge jong jisu la la ka kiat kan te fi kan kata ka kiat ka ban no kan da isi ta de fi di drugs di isi fi un pet yap na fi na mar ui ga buram ge jong play ui try ui men sim ko kan ka men sim jing dum ba tap kom fi ba ro kan like na fi long jing tau ba thamai fi yo ben shakri yo play hallelujah na do na ga sngi ga ban kong jong kan ka snem ko man tau try un ka khu ngai try ka ban ya ni sngi ai ba fin shakri be yo try shakri ka wai ga sngi ga sngi what ju sange ban shakri try shakri belong be utrai long parlok ba jan fi hallelujah duai ga khu ye fi ni ka kamba ga jong play ka jing job jing fi ga jing plai ba fin long shaki ba sei so ada duai ga ga khu fin long ge bla kar khu how ne snam hi baro shi snam ha teng u jisu hallelujah amen but amen ko blai shi bon ngin sai sham ne snam ba thma hi chang long snam jong ga jikar khu na ga banta jong fi utrai nam pen kala do re fi fin ang ya na ga jinge shi ga jinge fin ya ro am da ga jingi da ga jinge how tra ngai utrai na ai bor fi fin em nong job how ne snam ko blai shi bon ngin sai sham amen